Kumba ngejuyu snyau, haki khana puris kam jo karilom kasi ba e chungi. Bagi judon ru kita ki breu, ki badan kabor, pamaya ayu re ayu, kebala ban pen kela yaki, sya ki kela. Bat bonsen, yakum kini ki breu, parabor ki temen ki kru chungi, kim jubu yakanam ke kerteng, ne kim judon hiru, watang ki bayathuk khana syapang chungi. Henry perlok hakani ke kenti ki khana jutang un sawanra api ya kawai ke khana jong kawai kes em kabala du no hari lom kasi jongi kabala panpen kelai lade menmet sha ukla ti kejing ya thu khana kastang kumne menenda e haki lom ki them itanat jong kari kasi jongi ladun kawai ke hima kabasan sha du us em kaili us em kaili udai us em ubaklan badulong ru ubreu ubashlor layathu khana pateng bahagawai kasni urengkau basa ubadai unong pej unong sumar jong ki khon ki hajar jong karameu ulwan pau us em kaili bat hagata ka jingwan pau ka jong u urengkau basa ulapan ka jing yarap na u ban lek yele thma bat kita ki ksoj ki kre jong karameu ki bathmu ban bam do ya ki khon ki hajar jong ka chai pen reu te kumta endala dep kata kathama urang keu basa kum kadak jong ka jing sniongu ya us em kaili ulapen kup ha u da ka bor jong ukla ubadai umrat ubakhlain tam bat ubashlur tam napdeng jong ki chai marat baro henry kane kamshem ladai tangus em kaili kani kalahir pateng wat haki khon kiksiu jongu pat kawai na kita kalong ka khon ba marwei jongu ka ba kerteng ka phu usim kaili haba uliyo yagane ka bor ka jing khalau kalastang ban kius kong ha u namar menta omdon shu uno bala ban yele persya padu kumta kani ka jing kius kong jongu kalapelong yu wat ban pendon kam bakla ya kani kabor ka buliyo bat kani kalpen su jer jran ya ki chnong ki thaw baro kumta kibriu jong kata ki ma haba gliyo i ya kani ka jingle jus em kaili kliya shong prakhat bakum no kin le ban yo panyap no yu kumta hakawei kasngi kibriu jong kata ki ma kalpen long ya kawei ka jing khawai ka ba he ba bat kila khot ru yus em patro ia ka khon jong u ba kin wan shakane ka jing khawai te enda glia shong ya ba mangta bat kat ba dang buja ba kata ka shat ka mesti kansan ki kat tu kat ne ngot ki reu shan rang jong kata ka shnong kilawan mi bloit pat bok kilstang bandung da ki sum ki banep na ka met jong us em kaili angta kilia thu ba us em kaili ulakan non yap bat kapu hamar bakayo iya kane kalalan ya benriu hadu pomla shu panong namar baro shikata ukpa jongka udei unong yada unong pej unong sumar menta shanu ken kan pet hababaro baro kikwa tang ban penyap yaka bat hamar bakini ki breu ki mut pandung sa yaka kapu kensan kumbala pha hi do ublei utken kala syukla henry kamsham le ying yale batki namar ka bapli ka tip bakam kot ka bor kumta kala pet im shaki klau ki pthap ki bahe bat ki bayong ngin henry kini ki beriu kimsham la ailat satya yaka ba kan yo pet da ka pasok kilastang bantuat lut yaki lom ki them sha kat ba ki thmu bakadon henry kini ka jinglit wat ka jongki kalong ka bale no e nama la shita yo ai menta kim sham wat tang ya ka den jongka kapu ka papli haba ka yo snyo maka khlaw ka la kanja benreu kalami sor na ka krem ka ba ka shongri bat ka le shong shnong no ha ka wei pat ka hima ha ka ba ki breu jong ka ta ka shnong kim pat tip ai shapang jongka te laong baka po kala shong kala sa hangne la bon snem klem badon uno ubatip ya ka jinglong tanrai jong ka yeng ka sam jong ka
ka im ka sa marwe ha iway iying trip ibaret wat labon na kiriw shendrang kiba ibha kan yaka Henry kam siyam lamon satya wat tang yu uwero Henry kumbala tho hi katuot kasmer laong bachisien kasngi kapu kadakwa bam do thli haduk kata kumta kala lek wer ya kawai ka perlok ka jongka ban ya lek tong ya kita ki do thli sharot lengkha ki brew te namar babang kata ka tong do thli kata ka tong do tham klem da poi berkat kini kila lap poi hakawai ka lengkha ka bakham shapaji nalashnong hangta kat ba kidang ya tong ya kata ka do hangta hanurwa jong ki lengkha lawan kensan uwei urang samla bom met ba kadok kapat balaong bahamar bakapu katang shuyo iu kensan ki khmat jongka kelastang ban phalang sha ka jing ya une urang samla kam tam lei haba une urang samla uwan shajan jongka panlek pan kwai shikan ten naka kapu kam nang ong wat shikan ten ru namar ba kala ibha shisha yu uta urang samla te na ukwai ba shikan ten baka ai ha u kapo kala le ya poi kurim no pat une urang samla pat ki yathu ba ki le yo arngut ki khon kan thei pat arngut ki khon chenrang kini ki imsuk ki imsain ha ita iyeng trep iparet mansngi ki papli ki julit bela la kasngi kanang banduk yo cha ki khon ki ti bat pandap kayeng kesem wat la kilaya sa lang la bon snem menta uni utunga jongka shem la tip shapang jongka Henry uju snyo palahi halade lade bawat hakisngi kitayo kiba kimju yo banlik bala kijudap hipat kabam kejenta hayeng ngasem wat la uju kuli naka pakayo na kipesa kitengka banlek thet banlek pet yakini kapo kajule manle kumban shuong pakidei hi kitengka kiba ka kansyau kandiap hakisngi baradep te kane kalaya jia kumta shukumta bat kane kalastang banbu kajing kali la utnga jongka te kumta ha kawai kasngi une utnga jongka ulale kumba ulek pelasngi shiyeng kibriu tangban yo mi na layeng enda kapo kalayo ba uniu tunga jongka ulalek no shala ka balasni ka jongu kalami sor na layeng par kalalek syakata ka krem ka ba ka ritngen men ba ka pet yap nakti kinong shun Henry klem do poi perkat ba uniu tunga jongka utay na din jongka ulabot banlek pet sentiat yaka tehaba kapo kalalek ban rung syapo ka krem uniru ulalek rung na din jongka hakandong jongka krem laong ladon kawai kesenduk mau kebahe bat kebalatap ba da kishen rong mau tiklem da mudur kapo kalaplet ya kata kajing tap jongkata kesenduk bat hapo jongkata kesenduk layo tang da kiksiar kirupa kiba kordor haduk kata kala ship larit kaksiar napo kata kesenduk badanda kala dep kala tap bahaya kata kesenduk bat kala mi no nanta Henry uni utunga jongka haba ulio bakapu kala mi no nakata ka krem ulalek sama panlek pet ya kata kesenduk bad haba ula plate ya kata kesenduk ulio ya ka ka baki kamat jong kim syam langit setia kesenduk kadap tang dekak siar bat kimar kordor kiba umpat juyo menuru hangta usnyo thu papleng kani kadei kaspa kapau jo us kaili patjen lada kapu kayo ya kane kesenduk kaladei hi maka katu ka khon joku kabala laj nakti jong kibreu klem da penslam une ulalek bran shalshnong panlek ya thu akinong sanshar shnong chapang ka kabaulo hapo kata ka krem tang shipang bok lawan mi upat ba uswar syakata ka krem panlek shimno yakata senduk jong kapo patmar kumta kilastang sa kabanwat yakati kapu kapapli halayeng patsangot ki khon kidang ya bam rewadem
ki breu jong kata ka shnong ki lawan pat ki lakem chi sendon yaka ki khon ki yam ki lanyar ki perta ki kwa yaka kmi Henry manusyu pan sngap yaki papli wat la kaya le katnu ru kini ki breu kim syang lapathiau satya yaka kumta lawan lam yaka sha ka yeng dorbar ban bishar yaka pap ka sang ka ba ka papli kam syam lale haba ka dorbar kamla ban poi sha ka jing yakren bakut kini klirai ba en sa set pandi yaka menta shimit bat la shai kin lek ban ai ti no yaka shakita ki breu ki bakwa yaka bon slam men shua ban shu panyap yaka kalong ka bama namar kam syam la don daw ai yaki Henry ka ai ka ba kini ki breu jong kani ka shnong kim tem ba hatang ba shai ubnai kani ka breu bak kalastang ban kala kador kadar jongka bat kansan kala syukla kala dai yaki jingkhang jong ka bendi bat kala lek mare wot shalayeng enda kala poi hayeng klem da yo pan yakren ai kala mach ye utanga ubadai unong shun jongka pat wot kala pha yaki khon jongka pan shong kulai halor ka met jongka bar ngai kini baro shikimi shikon kila jano sha ki klau kiptap ha ka jingdong jongka me ki ong ba nadu kata kasni om syam ladon bayo I ne yo snyau ai syapang jongkini kishikmi kishikon